ba la da ki po snem ngit pen kubur banga la da ki po snem ngem yo sgo shu ya ka sur jong ka jat ben riu hang thi hapo New Delhi de nem dei ba ngem yo sgo shu ya ka sur jong ka jat ben riu o ngila pha ya ki MP na ki wei pat ki political party bar ki babur ngila pha na ka Indian National Congress como MP sapo Delhi Henry kai ka bakilale hakini ki po snem ka bangila pha iki sathi ba ka sosi kalong ba ka ri India barok kawai kami thu su ingi namar bale kam yo snow ya ka sur ga jongi hangthi hapo Lok Sabha lani hapo parliament bale ba kalong kupta dei namar kini kidaw baga voice of the people party kami syakmat om tang na kabanta ka election MLA Henry ngimi syakmat ru panwara pat saisien ya ka nam bat ka buram jongkar jadri ka jongi hangthi hapo New Delhi ki wei ki political party ki lasang ban kan tho bagi ong kumnu ki ong tinjit liu yo pra marwai ula bale yu hapo Delhi kata di ke so go joki pismo ya ha neng ong PM upra umlong kumaki teng ki don shipo wetru Henry kemlat ban ang tang sikentien na ka takajat benrio baling ong shipo wet ta kan perkema fat jongpi ang skem ki kebe ki kpa ki ladon ki khun ki ti ki bala he ki bala dap ya ka kerdan puli hakasnem arpuar haba ka sarkar ka pentrekam ya ka rooster system hapo ka jela ka jingi jayu ba hausnem arpuai jayu po ka jela ka jingi haba ka sarkar ka pentre ya ka rooster system habalakam ladon khanar ki pus teng ki khun samna jonga jongpi kiyo tang ar bat lai tli na ki khat li ki pus ka babun ka balit do si perlo garu ki jongi mano bala peni mano bala rai ban petrekam ya ta rusa system ki de kita ki ong bangi ong ki cabinet minister mano badan ha kata kapur ki don khat argut ha ka jela ki jongi ki babat ya ka kerdan kum kita ki cabinet minister nado chief minister bat ki wei pat ki minister ki don khat argut ha ka MDA 1 bat ka so phala pat ba na ka khat argut shi phongut kidei na ka do ka snam ka jonga bat ka jongpi ndai tang argut kidei na ki parlok garu ki jongi taru shi para tang Conrad James hatu ko por idem dei ndai bat pentrekam kirai ban pentrekam ki rusa system ka bakta ya ki kon sana ki jonga bat jongpi ki le yukta ki shi phongut hatu ki kran hatu ki ong em ka bablong Berpetrekam ya kerusa sistem retrospectively nado ongiyo ka jela karkandai sba nyo puar kem shimla kren pa linear hado pa kisam lagi ong mentoshu banet pulie kikimi kipagi ong dalam community ki kun ngin pa pulie kam tan jimat chu henry de tat hado baka voice of the people party kami batlasai sawut ki amali kare ka voice of the people party namar balai kum ke parti hakimat jing trekam ke jongi hakimat kular ke jongi ka manifesto ke jongi ngila bu kawai ni kita kalong ba lada upat ba upen kop hangi ka bor ni ong ngin review ya ka reservation policy namar ka kum ke jing stu ke jongi ka reservation policy ka no sileng namar kum ka jat benrio khasi khandriam upnar ubhoi uwar maram lengam ka jat benrio khasi ngi khambun mangi bani ki parok garu kumnu kan ini yok markat ju nyong em kani ka babakla dong kam ban pet biang dong kam ban penbet biang dong kam ban review ya kata ka reservation policy ngila bu ka maktrekam ku jungi pat on da ngila job sangut ngila ra kum ka party apo ka jingilam jo presiden rangba jungi ngila ra apo assembly ban keren ya kani ka policy ka bakta ya ki khon samla ki jonga ki jongpi Henry kai ka baca omdan pekerjaan ini pa apo assembly chief minister li kontak war ong imtre penyekren namar kani kadai ke bawan ke order napo ka high court ban pentrekam ya ke rusa system ong imtre penyekren tapi kwa klet sapo kayeng kasri ndai ngiyong baling le siang kasri namar kayeng darbar thawang ke kam ke joka kadai maka ban snai ke an bat nalol kata kadai ke sarkar ke basnai ki policy omdai kayeng kasri ke basnaan lani basna policy ngimtre ban lai neki don ki wei pat ki belet sapo yang kasri
ke High Court of Meghalaya ka ong kani ngimna bantuklar namar kani ke policy matter kani ke kam jong ke sarkar banle ya ke badom kam ngila persamaan keren ngila keren ke sarkar ngila ra apa ke yang darbar tawan kim tre aku khadu pai bang yong ngin let su pai bang ngin let su pai bang mana bujit ni nei bang sulit hi nei jit pai bang tiba ke sarkar kam sangam yong ngin let su pai bang ngila mi madan banyaki ngila pelong ke parti ke rai bo presiden rangba jengi un syathan hadu kat ba kim pat priang ban review ya kini ke reservation policy pai ba ngangit skam bun apreng jong pi lapoi sya ketika jaka ke bangi lo pelong ya ke jing yaki hantai apok sorba selong nei ngila pelong ya ke jing yaki baru pai ba lawan ban ai ke jingsian bat hak ba khadu ke sarkar ke baningkong ko ngim tre tang ban kren nei ba khadu ke sarkar ang to ngin bu ya ka expert committee kumbang ila dawa ban review ya ka reservation policy ban kata por pai ba bagi ban kren ila kren ru ya ka rusa system nyong kamla banong ba pin petrai kam ya ka rusa system da ka ba pi clear nadu khat kandai spa nyo pu ar en rei pila ban petrai kam ya ka tang nadu tau system ba pirai ban petrai kam sakmat bar ka sarkar ka pdiam ya ka ei ka bangi dawa ka jing job kam dei jong voice of the people party yo his tu bakala pai ba mdei ka jing job ka jong i mdei ka jing job jong pai ba len dau pai ba umi ban kerja ni pi thrai ka sarkar kan siap kan siap mdei ka de ka bor jong pi pai ba